Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, ringkat bar ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ha ka khat ar tarik unail ber arhajar arpuai u block development officer jong ka khat ar shnong light kro CNRD block u ba pi ten song ula play pai ba ya ka yeng jong ka village employment council jong ka shnong mau so man ka shnong ka badon hakithain khat ar shnong bat ka bahap banyat kejat kumba ar kanta shiteng na ka shnong kong thong nakaliang jong ka office u program officer jong ka kharas nong lai kro sim na di lok daga tintin jong ki jingkit bok ki ruyang ki jingkit khu ko do ngat ot yo ni rubon ka tap blak le ya kan ni ka yeng BEC ang ni nong mo so mat nget hem ba kan ni ka yeng kan long ki jing mun toy ki jingkit khu na ta ki pai ba nong thong song ki pai ba ka jong ka ni Kani ka ying kabalatip kum ka Bharat Nirman Seva Kendra kadai kabalatay ha ka jinglut ka basipholak tengka lengba ka scheme MNREGA. Hakani ka sngi ba play yakani ka ying kaladon ka jingelang pat ba ha kabaliya don lang ki officer jong ka khat arsnong light cross CNRD block ki nongelam nakarat maungap ki bakenthop ya usordar uba arman majau urang ba snong uba surdo riatam kumjuru leya danlang ki nongelam nagasnong mausokmat bakenthop ya urang ba snong uba meban ker teding uskretri snong ubalong uskretri jong ka VEC uba khamti khongshay rengkat ka jing sakhilang jong ki pat nong song snong jong ka ka snong Asap pulang jiwai jangan jadi sebas ingat ya cikan naman piring sebas ikan naman sobat takkan jeng ya kathan khat arsnong laju bananam kum ki snong ki badon ye ka jinglong ko bakerpang jongki ban khot kerteng ye ki breu tang da ka basukun ot sur ne ban shu siau bat dei ha ka neru ka jingelang ba uwai ni ki nong song snong jong ka ni ka snong mau so man ula thau kerteng yo video jong ka light kro block da ka basukun ot sur bat ushu siau bat ki nong mau so mat kila ongru banang ne sha khamat habaki let sha office jong ka block ban yakendo ya u video kin shu siau ne kin shukun on bat tang shuyo sngo ye ka sur jongki u video ru un sngo tho baki nong ma so mat kila wan ban yokendo yu bat ki dangai scam ru ba u video un yai ken mau ba ye ka kerteng jong u namar ba mo uru u dai ne ka snong wa ken ka snong ka baju le kumni haba phai shakatai ka jingyalang baro kinong kren kila penpau ya ka jing e jongki namar ka jing bamdon surok bad haba kren kumu kongsan u video ula ai ka jing yero ye ka snong namar bakalala ban trei bha ya baro ki scheme ki bala ai wat la ka long ka bajwat shisha ya ki namar bakhambon ka jinglut ka leit she ka baikit bai ba u video ula ong bakane ka snong kayo ya ka jo ka bha kumba yo lem ki wei pat ki snong ki bala biang ka surok hanrei ka kampat ki la ban pentrei thik thik badula ongru ba hisen perkhan ka snong mau so mat kala dei ban yo laisha ka jingyo nakabayo ki wei pat ki snong namar ba ki ba bon ki jinglun ki dei ha ka ket ka ba ye ki mar ki mata
nado ki narot ki daubilat bat ki weipat ki jengdon kam. Ngai di tinggal, ya kipalok kinasal senang. Nado ikut sama kita sedang kilom pa. Ini kinong yalan senang, kinong yalan dong kiki. Kilala, pan peluang kam cakni. Namar kata, bat kan ini nilai itu. Kabanga kuat, bat itu mau. Haba keren hanu Islam hanam pendok. Nama keberangkang, keberangkang kalau kecingkut imut. Jadi dia orang kawai, dia orang sendiri. Kalau dia presiden, kenapa dia presiden? Bat kebalai, kalau insim bahar. Yang dicintik oleh tidak kira itu di emas dalam ditertang yang yakin dengan senang bah kila iklan kila tender lah kalau kedua joka kalau kedua senang kalau kedua ya bilang tapi marah kalau hidup di dalam pokok. Kadang-kadang kalau ikut jenggot pandai, tapi dalam dia mesin dia selai sikap. Jadi mesin jadi mungkin deh. Bantai pasal dia sudah nak tahu bilang tak lami belum dia. Filpoi itu cakap tahu, kumpul terlalu. Jika dengan asal kumadam, akan dikapur. Berkerpat, ban penpoi. Ya kita tendam skor saya soka pekaya jadi bahkan isnelem nakam ta kinong sisnong jadi ada dikatakan kadang kapa rasa Isra di diplomen lah kalai lah kasurak lah kaumba undi Andre ingat sekali balemba kani kajing berpa bajungi baka sokar karis nailan bakan perkatlan nama mentale ipet hakikat kubur ipet ada pelan kajo ka sokar ini bersibur skim gidan lakadei naga central skim de naga state skim. Kajulong kerukom hakithan khat arsnong bahabaki yo yeng thamai kaju don keriti ke dostor ban pendep shwa ban kiu yeng thamai bat yakane ka yeng ru wat lakadei ka bayo na ka skim sorkar penban ki nong mau somat ki pendep ya kerukom na bakila shim bakam dei shu ka jong ka sorkar hanrei kala dei ka jongki kumta tang shusdang dum ki pai ba kila ya lumbyang sasisen ban pendep ya kata keriti ke dostor ka baki juong ka kenjok khaskan ha ka balayawan banye shimbenta nado ki khelung ki khna ki samla ki rangba pat ki temenru
em dừng dòng họ tây đi bang đi theo akara để biên nơi chỉ trong em dừng dòng họ em cảm nhận được cái gì ta ngali cái gì mà bà họ thì tay trong em cam thì cái gì cây lại là rap thì cái việc của ba cái bờ săn các bạn này em ngang muốn cái cái này cái rap thì cái bờ bờ săn là xem cái gì các bạn này một thêm một ta trong thì cái bên barang thì nên hay rằng không ngate mun ông cái bạc biếng cái gì cái bạc này cái bạc khen sekarang nó pat thì làm sạch nuột Hey!